Mentagasngi kelai puwei terik ubenai leber aja arpuwei kum kedayasis barok kawei ngirakhe bat yesim benta yakane kesngi krau kepangitip kamas kerku umpnyang hagane kesngi ngiken mau berakhe kejingpu Jisu ya ka sakramen jong ka Eucharis bukhoy bat kejinglong ndo dapakan mau ya kejinglong ndo pura jong bishop barok ilundo kibayang trelang bago analisis ya kanila kung siyang rin na kajutang rin jong kajitang sila ikisim ilundo bat inang ito pa dako punyang lapang kentang na matisim ilizaka pres balakot u ubalapun sila jong try baday na katataw ilundo barok koy Timbentumai jimundo suti mentagasni berjingkulah banyalong kawai berpush upamukut benriu lesang dari timbentumai berjingkulah jinglong lendong dan dari jamit ilendong parok kau sebagai sesungguh timbentumai berjingkulah yang izin kular di asyam dari lampu kedua rengkat pada Archbishop mentah kejanmit terkena kekeliman mentah kumnehi rengkat pada kena duan kilengdo baik jongi kinyawan sekeduan haka juga por kuayar kanyalam biang yang iya kuai kecing ruai sedang haka juga por ngin sedang bensim bentah ada kecing rupulai haka nika mas krau mentah kesni mentah ngakot ya kuayar banyalam yang iya kecing ruai Rokhoi mentah kesngi kilai cat ki umpenyang ban kerku kidei ka umpenyang jong ki papang oil of the sick kabaar ka umpenyang kinong persyang oil of ketakumens kabalai ka umpenyang krisma ya kena ka umpenyang jong papang lapendon kam habakilong do kilai penselek bapang ke besitom
ban yo ya jing ko jing kia met bat mensim kumpunyang kinong persyang pan lapteng ya ka nagabenta kinong persyang kenang bakin yo ya ka baptisma ka por paska hagi por mensua kadba kumpunyang krisma pan lapendon kam ya ka nagabenta kita biya baptisma kipa yo jing penskam bat nagabenta ka sakramen jing kentang lengdo tashibit mentanhi pinsa yo i ya ki laijat ki punyang kiba ileng do sat i archbishop jangi in skokurdo ya ki digila laijat ki punyang ta kana ka por chwa ba ngin IT ba i bishop in sedang ya ka mas khoj ngakhot ya i chancellor jong ka diocese i Father Martin Shalla banwan bat yang subha yang i baro Sibona ya Father Ibor Dennis Nongba ba sim ya kene ka kam ku muserman le nong pya te kene jingla diam hang kan met te ka teng dog dai sis to wai bro ko bai na priang buram ya Archbishop i tongi i most reverend bishop Archbishop Victor Lingdo DT tong long as diocese bai la kloi banwan ban long ya kene ka mas ka khu priang ha kene ka diocese tongi menta kaski Kalapu way trik benamat jong snap arja akoway. The kublis bona Archbishop bapila kloy ban priang jaga jing khot snopa jangi ban yarat jangi ban kerku gini gilat li priang kiba I Father Ibor lajar ketang menta kesengi. Te nga kublero bat dang buram jabaro ki Father jong kadaisis towa jangi tadu ki Paris Priest ki assistant Paris Priest bat nga priang buram ro ya idikon badan rekat pangi bat ki brother ki sister ki padring wet nado ki longpa ki longkmi ki samla bat ki khnari tangi cha kedi jingla nyam bo krau ka pangi kenmau ya ka ski bekentang dongi ka ski bakerpang dongi ki father ha pangin sa pentemai ya kata kejesma dongi kum ilung do keduniam hakmat dong Archbishop tangi tengi duai boblen ko fu do ke diocese ngi un ko fu do yangi bara ke padar ki padungat bagi nang la bentrei ha ke briso wan tu da dokumen ke jingiane bara jing e ki ya ki parabru kamtan bat e te ka balang ke bau blei lu pengabdi hangi te blen don ka pangi bat ni duai boblen penyai baik penyai ti ne kam tu bestang hadu bukut tidak kini kenten ku blei siar ngo u blei don ka pangi un ko fu do ini bara ku blei yang barang ha kagerteng pa parukon panumen sim bakun amen kacing aye jong utrai jong yu Jesu Christ kacing ye yu blai upa lemba kacing selok jong men sim bakun kin don ringkat bat pi baro ringkat bat pi Father Ferdinand Bayit, Bat Baro Akiling Do, Jong Kanik Ash, Jawai Diocese, Ngashim Kanikalat, Ban Kublai Pi Baro, Si Burom Basuk, Kerpar Pi Prabangay Bi, Kisistar Kibrodak, Pakiparo Bangay, Ban Dwai Kiling Do Jong Pi, Bakilong Kibakot Bakia, Bakibadap Dekajinga Ye Jong Ublay, Hakanika Mas Kitarwa Kerpang Nakabata Kiling Do Bi Baro. Boleh kerku kerpang yaki ha kajinglong leng do jongki ha kadai sis brokaway idwai ro nak bata jongpi ki sister ki berdat ki pai rungej baro kam tami kong tip man pala pa dwai kerpang gani kemit ko men ko para joj kubur bagi long ki nong pop khnang ban long ki bala khre baleniam ya kajing maya bakoj ngapla hau play badon bor baro barapi koin men kupara bangala pop shipone da kacing perkhat da kikten da kikam badang kacing leklet da kacing le palat chunga da kacing le palat chunga da kacing le palat bakrawe chunga namar kata kerpar kemaria bakot kebaya isa katai soti yaki angel bakiru khoj
Badia ki kwan men kupara badwai na kapenta chunga how try play chungi play padon bor baronis ne yangi andalamap no ekipop chungi wadialam yangi baro sha ka jing em bom chukot. Inai kendam ke puram de ke berwai Gloria. Yadwai Goblay Memla Pensle Yaw Kun Mamarway Chomi Daw Men Sem Bakun Barbara Tongi O Kres Bautrai Haka Jings Bun Chomi Twai Bamangi Yakabalapan Long Kinong Yopen Tanem Haka Jing Pen Gentang Chong U Ngilong Ro Kisaki Jong Ka Jing Sil Spa Chomi Haka Pertei Kenrat baspun kerku kerdo ya baro kiling do hangi bakin la barbor kilong nong bot bajanai chong mi kerku ya kadai sis baro kuwei kisista ki prodab ki parungej baro dau try chong you just press kuan chong mi over in basan syar kan ban me baro men sim bakun wei play junom la junom. Nagame jung ketin jung try mentag sengi ngidon kineki
jing pule naga jing pule benengkong shim na wisya no itu lupa kelenong ke benriu puai kebakran hengi sepang ke jing pensle penkentang jong utrai dau mensim bekui kenang banlong ulung do jong utrai ki menteri jong blay hadin kane en sayete jutang bat ki priu jong o ya kane gajing pule en sebenahangi da ima kilbet stan Kejung pule na usia no itu lepa. Umsimu try ble udon hanga. Nama utrai ula pensle yanga. Ula pa yanga. Ban rai ka kubor bahas ki badok. Ban spanyi ki denot ki balwet. Ban yelap ya kejing suspa hagi koi di. Bat ya kejing lailoj hagi basya set bendi. Ban sangot ya kasnam bosbun jong try bagi kasngi jong ka kuput ublay jongi ban pentengen ya kito baro kibas nyausi ban ay ha kito kibayam nyausi asian kapan sniat ha ka jakau tupe kompnyang ka jingkemen ha ka jaka ki ummat ka jainkup ka jingero ha ka jaka ka mesim betelor kumta insa khot yaki ki deuba ka hok balathung dau trai ba induk pedan brom yu henry yapi insa ai kerteng kileng do utrai bat ki breu ki sa khot yapi ki menteri ublay jongi pinsabam daga spa ki jaj benreu Pinsa yok pateng ya kan nam ko brom jongki nabar kilasya lebeng pinsa yok arsya namal pilasya penjak brom pinsa yok ban kerko hak apot jongki tegumta pinsa yok arsya hagari lejong setok hak jingkemen jongpi junom naba mengau try ngait yak jingle hok ngi segment yak tu ketlim badi ka kambam hok ngan sai bainong yaki das shisha bangan siel te jutang bat ki sijunom ki kon gi kseu jong pi kin sa paunam hapdeng gi jai benreu bat ki kon gi kti jong ki hapdeng gi pai benreu baro kin yoki kin si itu bagi long ki pait benreu balkar ku dau try kin jong blay Sam rapu kendai nambar nyau spa nyau bosan nyau spa nyau bosan wai ka antikon benengkong kidekot ar hado kan reu
Ega jing pule bar lashim na kitab jing pen pau. Hakaba minsa snyo bau Jesus Christ udeu alpha bat omega. Ubalong bat ubadalong bat bandang wan badon bor baro. Ia kena kecing pule dan sempenangi dari kong Teresa muru naga parish umulong. Kajing pule na kitab jing penpau. Bad nau Jesus Christ ubalong usaki basania ubanong kong banmi nakibayam bad unong sinsyar halor kisem kepertai. Hau ube yengi bad ubala pela yengi nakapop jongi dagasnam jongu. Ubala pelong yengi kehima kelengdo ban sekri ya ublay bad ukpa jongu. Hau kan long keburam bat kabor junom la junom amen. Hakmi wan pedang kinenti kibreu bara kin ya i ya u wat kito ki baladung ya u bara ki pai bendreu jong kepertai kin sayam thang nakabenta jong u da shisha kumta amen. Ublay kan rad ong ngalong alpha bat omega uta ubalong bat ubalalong bat ubandang wan ubadon bor baro kekten ublay. Sim jauh trayu dan hanga ulap ha yang aban yalap ya kekubor babha haki badu. Triun don rengkat bat pi kajing pule na gospel bakui kat kumulukas Ulalek Nazareth hakaba la pensan penrangba iu. Bat kumba ujule ulalek sha kisinakok hakasngi sabat. Ulayeng ban pule bat la ai hu ya ka kitab jong unong ya thulupa Isaya. Ulapli ya ka kot kli bat ulashem ya kit khot kibaong. Umansim jong utrai udon hanga. Ulapan sle yenga banyalap ya khubor babha hakibaduk. Ulapha yenga ban penbena ya kecing lai lut ya kikoidi. Ban penpet ya kiba matla. Ban pelai ya kibasha ban bein. Bat ban penbena ya kasnem jing sius pa jong utrai. Ujisu ulakli biang ya kata ke kitab. Ula aino ha unong sumar, bat ula syong, baro kibriu ha kasinakok, kilapet sya udengong. Kumta ula sedang ban kren heki, kat khot jong kajeng tho bab kilayo sngeu, kala urlong menta kasngi.
Ka gospel jong utrai. My dear fathers, today I wish you a very happy feast. My dear sisters and my dear people of God, today as we celebrate the Christian Mass, it is a day we lovingly remember and thank God for the gift of priesthood in the church. It is a day to thank all our priests for responding to God's call to serve God and His people in the church. It is a day to remember that God has anointed us a royal nation of priests in service of God and humanity. Therefore, I wish to express my sincere gratitude to each all of you, my dear fathers, for the selfless service in the heart and model of Jesus Christ. I also invite all of you, my dear brothers, sisters, and faithful, to continue to support and pray for all our priests working in Jongwai Diocese. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me, is what we hear today in the first reading from the prophet Isaiah, and reiterated by Jesus in the Gospel. When we look back into the life of Jesus, we find that the Spirit of God was upon Him, anointing and guiding Him through all His life and ministry. The Gospel tells us He was conceived by the power of the Holy Spirit. Luke chapter 1:35. Matthew chapter 1:20. During the baptism at the river Jordan, the Holy Spirit descended on Jesus in bodily form like a dove. Luke chapter 3, verses 22. After the Jesus baptism, full of the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit in the wilderness for 40 days, being tempted by the devil. Luke chapter 4, 1-2. Hungry and exhausted, the devil threw everything he had at Jesus. Yet the Holy Spirit led Jesus there, stayed with him, and also guided him out. Luke assured us through his account that Jesus continued to walk in the Spirit. Jesus returned to Galilee in the power of the Spirit, and the news about him spread throughout the whole countryside. Luke chapter 4:14. What is the purpose of this anointing? It is for mission, to bring good news to the poor, to proclaim release to the captives, and recovery of sight to the blind, to let the oppressed to free, to proclaim the year of the Lord's favor. From his conception, Jesus was preserved from the stain of sin through the power of the Holy Spirit. He was strengthened to defeat the tricks of the tempter in the wilderness and was strengthened in his mission to carry out the task to teach, to proclaim, to heal, to liberate, and to lift up the lowly. Yes, Jesus started his mission by proclaiming, "The kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel." Mark chapter 1:15. He taught with authority. Mark chapter 1:22. He went about doing good, curing and healing people of all kinds of diseases and sicknesses. He gives sight to the blind, make the lame walk, the dumb speak, and the deaf hear, cured lepers,
and cast out evil spirits from the people. In this way, he touched the lives of the poor and sinners, and rejected and liberated them from slavery of sin and darkness. Finally, he proclaimed the year of the Lord's favor by offering his life on the cross for the salvation of all. Dear fathers, we know as priests and the bishop, we have been anointed by the Holy Spirit, and we were baptized as infants. We were confirmed and sealed with the gift of the Holy Spirit, and ordained priests to be another Christ. Therefore, our task is to continue the mission of Christ himself as priest, prophet, and king. As prophets and teachers of faith, we are called to continue to teach and preach Christ crucified. 1 Corinthians chapter 1, 23. Let us ensure that the word of God is proclaimed in its entirety in our parishes and institutions. Let us ensure that Christ's faithful are instructed in the truth of faith, especially by means of homily on Sundays and holidays of obligation, and by catechetical formation. Let the homily, as Pope Francis says, be an intense and happy experience of the Spirit, a consoling encounter with God's Word, a constant source of renewal and growth. Evangelii Gaudium number 135. A special care for the Catholic education of children, our young people, is of great importance that we must continue to provide. Let us foster works which promote the spirit of the gospel, including its relevance to social justice. With the collaboration of the lay faithful, let us make every effort to bring the gospel message to those who have given up the faith and also to those who do not profess the true faith. As priests, we are anointed to lead people to God so that that may be sanctified by Christ, the high priest. Let the people be sanctified through the celebration of the sacraments. Consecrate the faithful to Christ in baptism and anoint them with the oil of chrism. Make them soldiers of Christ through the anointing of the Holy Spirit in a confirmation. Celebrate the Paschal mystery of Christ in the Eucharist and feed them with the precious body and blood of Christ, the center of our Christian life and worship. May our anointed hands impart God's blessing, healing, and forgiveness in the sacrament of reconciliation. Anoint the sick, comfort the suffering and the dying through your prayers and words of encouragement. As Pope Francis says, we are not distributors of bottle of oil. We have been anointed to anoint. We anoint by distributing ourselves, distributing our own vocation and our heart. When we anoint others, we ourselves are anointed anew by faith and the affection of your people. We anoint by dirtying our hands in touching the wounds, the sins, and the worries of the people. Let us all strive to lead the faithful in prayer, including prayer in the families, and they take active part in the sacred liturgy. As a shepherd, we are entrusted with the task of governing the communities of Christ's faithful. Let us strive to know the faithful entrusted to our care, visit the families, sharing in the cares and anxieties, and in a special way the sorrows, comfort them in the Lord. If in a certain matters they are found wanting, prudently correct them, help the sick, and especially the dying, in great charity, solicitously restoring them with the sacraments and commending their souls to God.
Be diligent, seeking out the poor, the suffering, the lonely, and those burdened with the special difficulties. Let us strive also to ensure that spouses and parents are sustained in the fulfillment of their proper duties, and thus foster the growth of Christian life in a family. In the word of Pope Francis, let us be shepherds with the smell of sheep. My beloved priest of Jawai Diocese, it is not easy to be shepherds after the heart of the good master, but let us put all our trust in him who has called for us, for we can do all things in him who strengthens us. Philippians 4:13. Ko para bangay pi baro hakani ka janmet kat bangi dua kiling do chongi ni ai ku blai ro yaki si buram besok kiling do kene belajet kerpang chong blai ki bala pensle chong blai nama kata la khot yaki ki bala pensle chong blai om dei tang kiling do ki bala pensle blai pi baro pilong ki bala pensle do blai nama kata leng ba ka baptisma ya pi baro la pelong ka jaj ben riu ka belajet ka jinglong ling do baken jamen sem upai ben riu bakoi upai chong blai Siti panen kong Petrus ar kendai. Kumta de ka baptisma de ka jing peskem lapen sle e piru da umse bakoi. Bada pelong ye pi kiling do kinong ye tulupa batis im baken jamen sem. Kumta pi simbenta ka jing long ling do kris da ka baterwai la ka jing im man la ka sngi. Shau blai leng bau Jesus Christ. Kumbala kentu da Paulus bakoi syaki Kristan Sharom. Ngakarpat ye pi ku para da ka jing isnei chong blai ba nai ti la kimet kum ka jing knya ba em ba khoi ba pen hun ye blai ka balong ka jing mani jok pi kum ki ba tip riu tu blai Romans khadar I wei da ka badwai ba terwa blai ka perthai bra ku wei ba dup kentang yaka kum juru da ka baterwa sho blai ya ka jing trei jikta ka kam ka jam ka jing kemen ka jing sausi daga bayasya ika jing e baga jing sitom joka jing em baga jing terwalang yangi yakiran kat baga jing sya sitom ukres man la kapor habing simbenta haka yukres bakot kini baro kin kala long ka jing terwa bakan jamal sem barba priang hun hakamat ublay lengbau Jesus Christ ka siti jong Petrus ar Stephen kong Petrus ar san Lumen Gentium life usau. U Thomas Aquinas bakoi wang ban hikai bandup yalam ikiwei seka jinget kadai ka kamram jong man la wei pa wei urungai balayo aya ka baptisma. Kumtaru piru pilong kenong ya tulupa haba pialap ya gospel haba pikai pisak syakri saki ya ukres hakiwei daka jingem babha jong pi. Pilong kisim daga basyakri balik ki kami senai ki para briu kam tami ki baduk ki barangli ki temen ki kro ki kon suat kon rangli ki bapang basitam baki basyam jenjar hang niasla pertai bun jaj bun rukom namar ka kitien ublay koong katasin mapile highway ni para barit jonga pile hanga Matthew Arpusan Sao Paulo Namar kata ko khon Kristan bi long ki bakhlanya ka chingai imha im tibriu tiblai long ki bapat thamai ledi baha ka chingkermen khamdam ka chingai blai chingai wei wei pat ken mau kini ki lai tli ki umpnyang ka basakar khu kam dei na ka banta chong pi dei na ka banta ki lingdo pen benan kam na ka banta ki pajba namar kata pajba wanam kata ai kini ko umpnyang dei tang ki lingdo ki bau boleh belajar ki pendon kami kini ki lai tali kompiang haman la ki po ching le niam joki to boleh ker kuwa ya pi ki leng do ba ye ya pi ki pai rungai ya pi baro ki sister ki berdar ba ya pi wei banon hang ni en ya ro ayo Jesus Christ Junam la junam amen din kato kasnang kakraw kabay bishop la yangi wei manta pa dengin poi cha panta ba kong san ha kata kadai ke jing kulap jing penthamai jing kular jong ki leng do barok khoi
Now all the priests will rise up and profess their priestly promises before the bishop. Calling to by eight baro, Jonga Jawai Jesus. Hagane ka sikan mau, ya ka jing pen kam tiu Jesus Christ, ya ka jing long leng do jong u haki apostol. Maka sngi mahangi baro. Hato pi long blak loy, man pen thamai ka jing kular jong pi baro. Rengkat baki para bengei, ki badan hang ni, ya ka jing kular ba pilak klei, haka sngi balapet kentang leng do ya pi. Hato pi kloy ban yasno atli telan ban u Jisu ban long kumu da ka jing ai ti le de ban ka jing pathamai ka ni ka jing ai ti blate sedok bagi kam ba kentang ba pila peniang ngau pha da ka jing ie bandala hau kris nadu ka si balapet kentang leng do so blai ya pi ban charai ya ka balang jong u Hato pi ai Pi kloy ban yai ne kum kinong sam ya ka jing mayau blai leng ba ka jing nya ka yu kharis bakhoi bat ki wei pat ka jing le niam jo ka balang ban long ru ki ba minot ban hikai ban pertobot yo kris ubade unong syarai ba kli du klem ka jing khwan mentoy shimet henrei na ka banta ka jing panem ya ke men sem pai ba baro sbai yeng lang Kajubab jong pi kan long, ko try to ngap ye ka jing dwai jongi. Ko pi ki khon Kristan ba ye baro, ko pa jong blay, to dwai na ka banta kiling do jong pi. To try u the halo jong ki, ka jing a ba bun sertap, ba kin yai ne kum ki mentri jong Kris, ba long leng do rang ba khnang ba kin alam ye pi. Shau Jisu bolong katong jong kajing panem kajuba. Tudwai ku khon Kristan be baro ko pa jong blai na ka betau fara petinan dekar. Bolong daisan minister jong ka daisis chuwai. Bolong unong syarai jong pi. Ba unla ban pendep hok kamram apostol bala pen kamti u kum syakri baret jong u. Ban long kepadang jong pi sakhi baim bat bajanai uba pong ya kaduru Kris ubadai unung do unong aplang brot ukendrat bat usakri ya baro kejuba ko try Jisu be tokat kui ki pai rungai baro jong ka daisis chumai kilong pa kilong kimi ki kon samla baro kom jo iknarit baro dongen kejuba To blay to try unri kendong ha ka jing ie jung u padalam yang i baro kileng do bat ki pai u blay sha ka jing em bom jukot dau Kris u try jongi ishong baro Shim number Lais pa New Popra. Lais pa New Popra. Yeah.
Toyat wai kon men para pa ka jing kenya chungi hakani kasngi kalong pedang hon khamat u blake pa badon bor baro May the power of this sacrifice, O Lord, we pray, mercifully wipe away what is old in us and increase in us grace of salvation and newness of life through Christ our Lord. Amen. Utrai undan rengkat pati. Do can tell yala ke jodun. Do ngin yai ngu yau trai up le hei jongi. Da shisha kalong ba shong hok bat ka ba day. Kadai ti jongi ka jing panim yangi haman la ka por ba ka chaka banai ngu ya me ko kunrat ko pa ba ko ko blai banon bor bat bom chukot leng ba utrai jongi o Jesus Christ namara ka juta ka jen ba miet ba khado rengkat ba ki apostol chu men ba ula seng berula bu na ka benta ka pateng banwan ya ka jingkan mau ba panim jo ka ding puna Ulah terwai le dehami, kumung kon lang berat Bethlehem, ujing kenya bapniang hun, jong kacing ya ro bajanai. Da kabap sai kirunge jong mi, da kani kacing maya bekentang, melapelong ya ki bekut, kumta bakan jaj penriu, ya kabalakan top, ha kawai kepertai, banyo ajing syai, da kawai kacingen, Bat yatli da kawai ka jingin kum tang gitur sikaduan jong ka sakamen bapla badandala pendap yaki da ka jing ai batiang jongmi ngila bat kenjo saka jing shisha ba kan jabneng te namar kata rengkat ba kyang ngel ba kiriu khoj baro ngipen manai puram jongmi da ka bangi Yai wai Shisha melong bakoi kotrai kadai hok babaro ki bamalatau kinya ro yami namalang bau kun jumi utrai jungi u Jesus Christ dakabor ka jitrelem jung masim bakoi me ai jing im me pen khoi pen kentang yaki ki baro mem ju sange ban lom halade yaw lau pai
kenang badudu bami shadu basep kasengi andup terwai kenyang kriam bakot syaka kerteng jong mi namar kata ku try ikar padrit yami badau ju mensiem in sngop ha ban pen khuat yakini kencing ai ki balawan ra bandup pen kentang yaki bakendup kelalong kamet batkasnam jong kun jong mi utrai jongi u Jesu Kris belau kum yangi ban pen benta yakini kencing maya namar ma uhi hakamit hakabalai tino ya ula siem ya ukpu da kabai ngu yami ula tuai kerku ula ketia ula ai la kesenran uong tu siem batubam nakani pi baro namar kani kalong kamet jonga ya kabanai ti na kabenta jong pi ha kaju karukom andalala ya pam ula shemi ka kuri da ka bai ngu ula tuai kerku ula ai le kisenran uong to shem batuti nakani pi baro namar kani ka long ka kuri jogasnam jonga jonga jutang bathamai bat bom chukut ya ka ban pen mi na ka banta jong pi ban ka banta ki bobon ya ka ban ma ki pop to le kani ban kan mau yanga Ka ching maya chon ka ching nghe kat bangi penmenta ia ka jing cha chitom bapalai im jong pon jong mi ia ka jing mi pat badan buram jong u bada ka jing kiu jong u shapening badu kat bangi ap khmi lenti ia ka jing wan biang jong u ngi terwasong u hami ia ka ni ka jing knya ka bakhot bat ka baim ngi karpat yami tope ia ka jing terwa knya jong ka barang jong mi badu kubur eu jing knya bada ka jing yap jong u melaman man pesesuk yangi bat mehi to ai ba mangi kaban sa de kamet kas nam kuan jong mi bad kaban pendap da musi ba kuat jong u ngin klalong ka wei kamen sem hau kres Ton penjanai yangi bandong kecing terwa bam cekut hami nang bangin dup yo ikanang pateng lembat ki baj lejit jong mi kerpang rengkat bat kemaria testi bakhoi ke kemi jong ublei jasa bakhoi jukurim jangka lembat ki apostol bakhoi bat ki martir bakra buram bat terisa khulung jisu kanang yada jong kadai si sungi bat rengkat bat ki rukhoi baro hakabangi sanya banyo jingarap na kejing sai lem baklem kut jengki akmat jong me ngin karpat ko try to ai ba unde ujin knya jing penyesuk jangi un penroya ka sukasan bag jing penem ya ka pathei baro ka wei tos ngobha pan paskhem ha jing ngai ba jing et ya ka balang pilgrim mang ne sla pathei rangkat ba supri jang me Francis pa bkho jangi Victor Indo Archbishop jangi ka kanhon ki bishop kilang do baro barupai baro ya mai mehi melapan long upa jang me tos ngap jing duwa jang kene ka yeng kasam hakaba melakhat bani lumnang hangne hakmat jang me kokpa bisbun hajing e pating sna jang me to lumlang haladi ki khon baro ke bala safrang ha satlak ka parthei yakin man ki para jungi shinrang bat kentai ke bala klad no but ya kita baro ke bala pensing ya ba yame shwa ba kin klad na kane ka jingim to pidiang yaki da ka jingit shakai ma jongme angta ngi kerman bandon bangin ya hon lang da ka borom jongme
Dau Yesus Kristus try jongi dau ba me te sei akapirtai ya baro kijing ba. Menta kumne kan but kajing duai jipung kentang yak peniang jong kipapang. Ko blai ko pa jong baro kajing pentengen. Me belamon belang bau kun jong mi. Mon pen kot ya kajing telot jing swai jo kinong pan. Tos ngap isnei kajing duai kabami na kajing ngej. To pa na beneng ikarpat ya mi. Yang mensiam bakhuat jong mi. Unang pentengen. Halor kani ko peniang. Kabamela sungov haban pen mi na kajing tung bapelung. But I jing climb biang yaki met jongi. To I kajing kerku jong mi. Kan don bat barok. Kito kibon pensle ada kani ko peniang. Kin yo ya kajing kot jing kia. Kin ngiu hakamet barang kamen sim. I ba on weng no ya barok kajing so jing terha. Barok kajing telot kajing swai. But barok kajing pang kajing jia. To I baka peniang bakhuat jong mi ko try kan long ka ba me hi mla kerku na ka benta jongi ha ka kerteng jong try jongi Yesus Kristus o ba imbasin charang kat ban mi baru mesim bakhuat we blay junom la junom amen. Dao Lembadu badhao Kan long hamiu blake pa badan bor Ha kaji long kawai jong men sim bakut Baro kaburam makaji ro Junom la junom Amen Kumbalo kumingi nung penem Kumalay kay nginaktin blay, nginot banong. Kokpa jong iu pahapne, kanon kapakut kakerten jong me. Kanwan kahima jong me, kanon kaman jong me. Haka kendel kumpahapne. Do ayangi menta kasing mam jongi kahabahala kasni bato mam yangi yaki rengkang jongi kumbangi rongi ma yaki pales new yangi bat yalam yangi Syahaka jing penshoy Henry to pelayangi Nakabasniu To pelayangi kerpat ku try Nakajing sniu baro Haka jing sebun jeme to ai jing suk jing san kisngi jongi Kenang baga jirap kajing snei jong me Ngilai berbon nakapop Yot jada nakajing jenjar baro Kat banang ap kemilanti kajing kermen bakut kajing wan pat unang penem jongi o Yesus Kristus. Amar ka jongi don kahima ka jongi ka borbat ka burong junong ka junong. Go try Yesus Kristus. Me belong ki apostol jong be kajing sungai happy kajing suk jong angai happy wat pe ki pop jong i han re kajing et jong kapalang jong me bar kajing sebun jong me to ai kanya kajing suk yitli ka we kat kum kamon jong me ma me bem basen sha junom la junom kajing suk utrai kan dan berboreng kat bat pi Tungin aingo kadak jom kajing suk.
Hakmi ukun lang broad jong blay. Hakmi bakin no ikipop jong kaperte. Suk mangi baro ki berwala khod. Siya jing Hawaii jong kod lang broad. Kerat mama syamho ping jonga. Andre syanga tin sem jonga asokiai. Entah ladai kapor mungkin bergerak ladai ban yang yo jisu hak itu tuh jengi wei dia kerpati pe ki prabangai kiba bit kiba biang ban pediang yo jisu bepen na ke jaka jumpi kilang do ken sawan ban sam yo jisu na penta jumpi wat jan jakmat na bar kham ngiang Sim Bukhoy. Let us pray. We beseech you, Almighty God, that those who renew by your sacraments may merit to become the pleasing fragrance of Christ, who lives and reigns forever and ever. Hagan kapor bot sa kacing kerku ya ki artelik kumpniang kinong persyang bat ke umpniang krisma sedang shwa da ke umpniang kinong persyang. Ko blay da ka bor ka tia da jong me jong pa jong me bla bo ha ko umpniang ka ba mala thau ya ka dak jong ka jing klain dos ngop ha ban ker khu ker do ya ka ni ko umpniang bat ha kinong persyang ya ki baon sa pen sle ya ka doa ya ka jing slur jing klain khnang ba kin yo ya ka jing start bat ka bor blay bat kin dup ngau tho ya gospel jong kris jong me ban pendep ya ke deity jong ka jing em kristan da ka jing shirham bat kum tai ban pelong ya ke kunteng ba bidor kit kemen haban kha thma ya ki bat ke ba em ha ka balang jong me dau kris utrai jongi.
Entah kumnen but sa kajing kerku ya ke umpnyang krisma kaba kane ke umpnyang en sakla ika de kajing ubi bat kisens pendon kami kana ke benta ke baptisma kajing pun skem bat kajing kendang lengdo. To peniang sengubha yakani kangu kadem kabagabalang ka ai hami da kajing kemen lengba ka sur jongi dei mameken ubasdang ubahukum ya kendau ban penmi yakiding kibasai so bada pedang jongki lami uding olip bela ai yakani ka peniang kabangi pendon kam ban pen kre na ka benta ka krisma da shisau David da ka jing iman sim ya tu lupa bad da ka bayu i lupa ya ki sakamen jong ka jinga ye jong mi ya ka bala kan tu ban pensle ya ki khamat jong i da kum pniang bara bala pensitom ya ki pop ki sang jong ka pertai da ka jing slei ka paro ka lapen benai ka jing suk walawan biang ha ka pertai lengbau tenat ding olip ubla pen pau lupa ya ka ba men saai ha ki jaj ben riu ya kani ka ba pen pura ha ka ya ka bala biang lengba ki dak ki shin ki ba pau ha ba la sai khut ya ki baptisma ya baro ki pop ki balane ka jing pen sle da kani ko pniang ka pen kemen ba ka pen syai ki dur khmat jongi nang ta malai ko komyo Moses usyakri jong meru baya waran para ju balasum shwa da ko on pen kentang lengdo da ka ba pen sle da ka ne ko pniang la pendon buram chishu ya ka ne ko pniang habau kon jong mi u Jesu Christ utrai jong yi uladawa ban pen baptisi u hagawa Jordan dau Yohanes banang ta mehi andala pa nabaneng yaw man siyang bakot hagadur jong kaparo malapan bena daga basaki jong kasur kabobot kabames ngobhae yaw kon bamarway jong mi bad malapan isya yame bala mencur ban pensle da kon pniang jing kemen yaw bala penpura jong u lengbau David kumbau David lapan bena yaga jengi i jong u kum unong yato lupa kerpat ibarat banduai jar kan kopor bamen semblai un pen biang kan ikan sakamen da ka ba penlong ika ke krisma keteng jong Kristus Yesus kerpat ikileng do ban kenati halor kan ikan peniang krisma kan kopor namar katang kerpat red yami ko try bakani ko peniang ka ba melatau men ngobha ban pen khoi da bat ker khu ker do ya kan ni kom pniang ban pen rung ye kebo jong masih ba khoi haka da ka jing trelam jong kebo jong Jesu Christ kon jong mi ubana ka kerteng ba khoi jong u ka krisma kala yo ya kerteng jong ka ba da ka bala pen sle e kiling do kisim ba kinong ye tulupa ba ki martir jong mi to pen skam ya krisma ka bamalatau ban long ka sakamen jong ka jing penem bat ka jing em bacanai na ka banta ki to ki ban sa pen thamai leng ba ka bat ka baptisma to ai ba andala pen kentang da ka ni ka jing pensle barabala pen du no ya ka jing jot jong ka jing kha ni kong ken kelalong ka tempel jong ka buram jong mi bat ken sing upi da ka jing im ka bakot to ai ba kat kum kan sakramen ka ba melabu ken yo ai kerdan long sim long lingda bat long nong ya tulupa badan penlong ya ki
dah ka jain khor jong ka jing bom yak psu tu ai ba ki tu ki ba on sakha thamai dah ka om ba ma siam ba khot ka ni ka long ka krisma jong ka jing penem ba kan pelong yaki ki nong yo benta ha ka jim bom jukot bad hami bad buram beneng dau kris utrai jongi amen. Utrai don ring kad bat pi dem ka kre pan jigur kun oblei kok pa to pe ye ya ke ni ki pa chome dan ka jing ye ka bau trai Jesus Christ la peni ha bau la ai ti no ila de ban job ya ka pop ka sang ban sha chitom ban cha ya bhalor ka ding pna ni pa ni ke ni dau Christ utrai jongi oblei badan bor bero ukpa baru kon baru mensim bakut on ker ko yapi Ich batri ya utrai. mental lai mut pada king yai bandra yai persya umtiang balakan ko nang ni setai pai biang sistem tudai mut para mani waya ke jiwai pindam borom ublei Number South Park Prabhuway. South Park Prabhuway. Nagbata kini kejanmin ngana perkat mene badminton hero lakhat san snem ngina long ngila yo ka diocese ndai ka sin nangkong bangi yo lahat ban ublei ula khot yangi ban pelong ka Christmas kani ka mas kerku umpnyang hani hapo ying mene na du pasdang ngilong berbuat habar te kani mtip kani ka saindur ublei Lase ublei ukwa yangi bangin tei kataga katedral matamai kam kloi nomor ba lase mau ni uslam pengkemau yangi bidan kam mo te idwai haublei ba ublei de kejing arab de kejing kersan bor jungu kata kejing temu jungi bantei ke katedral ro kan selong ke bajom da kejing trilang jongpi jungi barok khoi te keba da kejing kemen keba kra tu kata-kata nga songo ia i archbishop be jungi balong bishop jungi la south nem tam ba ila juba ya kani ke jengkhot jungi ha kani ke janmin ban long kani ke sngi ban kerkhui kum pniang ban piang je jeng pentemai jungi kilendo kum kilendo jong kani ke diocese barok betri hang ni kebalai nga ai kublei ye pi ke pralendo
ibalakhat lawer ya kibaro ki prabangai jungi rangkat bagi sistar bad ya ki kena samla bad ya ki kena ridru kumjo snubak bakaslab de jisang la de bandang khambun menta snem de undi slab pentut yingi takam melai ke long ke bajab adok umne menta kumni kublai cibun ya ke kwayan bad ke prayer group balai rab yingi dadok menne mengidon ke adoration ke jimani sakramen bad kumjoro hakane ke jilaniam laduk basdang aduk bakut kublai cibun yipi ki ba yalam yingi ke jerwai ai kublai kerpang ya ipadar Paris Pris pada Sendrop Betrilang bari pi ki sister jengi berlaikan ben ki weipat ki sister ne ki berda jengi Betrilang la benta kene kes ka jing le niam jengi ha kene ki janmen ku blei sibon ya pi ki pa ju blei na ka balang juai ban ne ki weipat ki Paris ba ya le chutom ban ya wanlang ha kene ka jing le niam jengi rangkat bat ki padar ki sister ki brodar jengi pi ki pa jublei ba ki seng pero jong ka diocese jengi ni ai jublei kit bok kidwiang ya i archbishop badan brom jengi bad ba i jengi balawan ban ai ngi kani ke jing le niam le rukom de kum ka dak sin ka ba ni ai jublei pasca basuk ye pi ko archbishop ba i jengi ni ngakot ang ne ka por ya i sister em bahalang ban wan sakmat ban ai ke jing kublei pasca basuk yepi ko archbishop bei jengi bau blei nang ai pi ka jing job ha ke jing chimti jong pi ki archdiocese batmai hakikam ki bram jong pi badaka bor jong blei ki thap tilang brakoi kado yawai nga ai kublei pasca basuk yepi kabangin sa chimbenta kene katayo ya padar jengi sister bad yepi ki parungai jengi baro blei na kurku yingi bad sa chisen kublei sibon ke jengi ya trilang jongpi ngaro shim kene kanat man ai kublei pi baro pasca basuk de balong ki kristan jong pasca Hakasi juga jing mi paru Yesus di benong ngade benong Kristan di Paskah Haleluya. Kemudian roh utrai imha imiat suk kemen berbuang. Asat wai kerpang ya pi hakini kesi la syai la syisi hiru sajan. Boleh kejing suk kejing job un kerku ya pi baro le suk. Please, you can invest yourself in your place you are now. Kaburo mau kupa baru kun pada musim bukuin. Kaburo mau kupa baru kun pada musim bukuin. Kau dengar buku tamu Yesus. Kau dengar betulam jong kemaria. Hakar tempa baru kun pada musim bukuin. And your Lord Jesus Christ. Kerpat iki padar kilang do kiruniam ban ya lecha kamera bam ban ya bamja mit lang